Pai Khasi Khara, Lembaga Khasiels Autonomous District Council, hadir nya hosnam kinyo ya ka an ka papura, pakani ka an jadi ka an kebede bat kambat kendau. Ya kan nilai tu do ba titos khain ubalong u chief executive member jongka ke HADC. Ba titos ka jalan ba dok wole tu bau lat ka jala ula ai ka jing menjur. Ban penlong ai no ya kan di ka anjo ka balon ra daga Khasiels Autonomous District Council. Habai tu kami dah kan ni ba titos ula ong ba lembaga ni ka on itu no ya kikot kendau bala menjur dekat si council lembaga kisi makam juru kirang ba snong ka jok pol tu ru ba lembaga ni ka an ki pai ba ki bedok besuk kendon la ka jok jaka ha ka ba kila ba snai snasam nal gini kidon pat ki ba ki kendon ya ka ba ka disuk sel ka sasna ya kini ki kendon penpau ya ka jing so komen na ka jang jok isi bat liang jok council hi barok away ba ya ka ni ka Khasiels Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021 ba nakaliang jong governor ula aya ka asen bat menin gas ni nakaliang jong ka DCA kila pharu siapo ka printing press jong government and print ni ka at ka bill ka juni bat kalong ka bill ka ban sa jingkan mau kata history jong ka council namar hadir new host nem ba ngiyo ya kan ka landin hoy kidon ki isi ki bala persyang ati por ki bala dap ndrei ngim somla ban pen urlok dengan dokumen ba nakaliang jong ka ni ka isi ka bamenta apo ka cingelam ka conga bat rengkat ka trelang jong ki em bat ki MDC bar ni lala ban pen ulong yang ni wat hadin bangila pas ka na do senam araja atue hadin bangila penbet penbiang ba mentau senam ilala ban yo ya ka jing menjur jong ulat bat sien kenika bill hadin bala publish ka po gazette min sa snai ki rule kat kum ka badai biang bat ka jing penrikam jong kenika bill bat sien on salah bat penrikam aparo uput usam jong ka Autonomous District Council ka jongi Khasi Autonomous District Council kumban subatai lengkot kumba piatip babaro ngiong baka kandau ka siap tahap apa uput usam jong ke District Council ni keren bahai kata dan mereka bersosi pat galong bahadu mentah ngindon ya kata ka an apa District Council bangin don ya kata ka bor kaba kan long kumbalong mentah hadir mengilayo ya kani ka bil hoy ngi jule ya ka land records hang ni apa council henry kini ki land record certificate ki bangi ai mangi ya ki breo lani ki nu ki ba apply ka land records kam long legal lani wat ki bank lani ki nu ki institution kim pedang ya kini ki documents ki bangi ai mangi henry mentah pat hadin ka jingyo ka jungi ya kani ka bil mentah barok ki land documents ya kabakat kum kani ka bil ngila aibor nadu ya ka kur nadu ya ki rangba snom nadu us im kila ban ai ya ka nugono ka kot pen scam lani ka land documents ya ka ban itu da ka nugono ka institution lani na ka nuno ka bank but kinuno ki bor sarkar kin hap ban itu mentah ya kani ka land documents ka bangin ai ni kani ka diga way ka shipment kaban yarap ya ki pat ba nang ba kim light mo na ki jinge ki ba ki re kendu ha ki ki snap ki baladap namar ki bubun ki jinge tho dulir ki jinge tho kot tho sla ki snong ki thawru kalau ra sibun ka kendrung keram namar ba kam dan karukom ka ba yahap ha ka ba ai ki ni ki documents dan ki dulir nrei nado menta kini ki dulir kiban ai da kisnong git haw da kirang ba snong da kikur kamut kin hap ru ban summit hapo ka council ka jongi kenang bangiru hang ni ngin bu record kamut kanun ka dulir ka ba ai na ka snong hang ni kamut ka record hangiru ka de bandon ba ka jing perskam nang iru ka de bandon